ngidap da kajing sungkumen ka ba crowd do kata-kata baya ka ni ka film karam ngin sawan sa joy Dharma iyan. Dharma susuyan. Pila benar tadi ni nga. Hindi ka jing ke jongai pi. Kanam kerla. Arpsantrik District Library joy ka shu kan long khatway ka ba RBG ka ba sanbat ka ba news poa try ka kui pi ngin sa kindo komplisibun amen. Kakasi Students Union KSU haka arpa Southrik naitung kalapenlong da ki jinga ki hakal lenggejela ban a jingkarshan ya ka jinga ki jong ki samla puli ha Delhi ban dawa ya ka jingkhu jing suba haka puli puthi bat haka jingpenlong ya ki exam ba pher bat ru ban dawa her shuki yaw mentri katanat puli puthi udhar mendra pradhan kaseng lingba ukurwo kala ong bagi unit ki bapenlong ya ki jinga ki kenthop ya ka nehu unit shlong USTM unit bat rest unit haribhai ka Nia unit Shillong bat ka MGU unit Ribhai. Kini ki unit ka KSU kila penlong ru ya ka jing sngap jar ka bashi minute bat ka jing thang Mambati kum ka dak ka jing skolam na ka bentai ki arphongot ki samla puli ki balawat hat ila ka jong ka jing im hadien ka jing lait tu ki jing kali jong ka exam nin. Ka KSU Delhi unit ru Klayas nok tilang haka ni ka jinga ki hajantar mantar hadalhi haka ba kala penram jorru ya ka jinglet don bor jongki polet persya eki samla bayaki haka arpho tarik naitung da ka ba bom lathi bat siat dekil air pensat kman haba khot ya ka ni ka jinglet don bor kum ka jingpen ken ya ka article 191A but article 191B jong kari ti sensyar kari India kaseng kala ong bagi ni ki jingle kam dei tang ki bamla ban pediang Henry ka pen i ya ka jingle don bor jong ka ni ka sarkar ka KSU ka penram jor ya ka sarkar India namar ka jing bamla jong ka ban pen i ya ka jing sngolam ka jing kit kli halor ka tikaman ka bakta bet ya ka lawe jong ki lakngot ki samla puli bat ki bayakhon ni ki examen ha kari kaseng ka ai ka jingkershan ka bapura ya ka jingdawa ban penkot ya ki bakum ki ni jinglait tu ki jingkali exam ka jingpen klan ya ka jinglong ka bakhoj bat ka basai ha ki jing trekam ka jingkit kli ka jing bishar hok ha ki rukam thungjam bat ka jingpen long ya ki exam ba pher omla satya ban ailat ba ka jing treshitam ka jing angnut bat ka lawe jing ki lakngot ki samla kin sha pendu no namar ka jing bam biang ha ka rukam sensyar kabam sam ka jingbam dan jinggit kli jingki bor badai pen kala ong ha ka juk ka por ka seng ka pen pawru ka jing sngolam na ka benta ki tu ki bala mensaw na ki jing sha thombor ha ki polen bat ka kit bok pa ki nyok ko no kham kloi After everyone had done lighting their candle, I request everyone to come a little bit forward, closer, so that we'll have a 1 minute silence for the departed souls. Now we'll have a 1 minute silence, 1 minute silence prayers for the departed souls. Now we'll have 1 minute silence, and we will pray that we'll have a better education system. We'll pray
for the departed souls. We'll pray that we'll have a better country. We'll pray that we will be free from corruption. We'll pray that the students are safe. To kindly come in front. After the candle lighting, we'll have a minute of silence for the lives that have been gone from our side. Article 19(1), Article 19(2), 1AB and Article 19(2). Very, very important. Ngidap da kajing sungkumen ka ba crowd do kata-kata bayakan ni ka film karam ngin sawan sa joy. Dan ma iya yang dan ma susu yang Pila pan arti tiyan nga. Hindi ka jingit ka jo nga phi. Kanam kerla. Arpsan Trik District Library Jawai. Kasyu kan long khatway ka ba RBG ka ba Sanbat ka ba News po. Tran ka kuy vi ngin sa kindo komplesi won. Amen.